Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Khasi Students Union North Khasi Hills District lingba ka snat trikam education cell mentakasngi ka Henry Tri uyayong kala pentip baka seng haringkat ka jinga trailang bat ka LL Yon Institute kan sa penlong ye ka jing ai jing hikai a lani kata ka free coaching class na ka benta ki kon samla ki bala pentip ye ka class 12 bat ki bahap nya kun ya ka Common University Entrance Test ni kuat ban yo ban pulepat ki college bapher ia kanila pentip daw ba James H. Maupanyang General Secretary ke KSU North Khasi Hills ubala ongru ba kum ka seng kala rai ban penlong ia kani jing ajing hikai a kum shiventa ban betinlenti bat yarap iki samla kum no bakin long ki ba pen kre ia ladi na ka benta ka kuat khnang ba kin yo ban rung class shiki college ba pher ka jilla wat shabar jong ka jilla ru kumju uba Maupanyang ula pentip ru ba ya ki form ni ka benta ka jing ai jing hikai en pelat nadu ka hendreu terik uyayong hadu ka khat khandai terik uyayong arajar arpusau bat ka kelas pat kan sedang nadu ka arpu arterik jong ubna yayong nadu ka por lai baji no phai sngi ha ka ba ula kintui ki samla jong ka them rib hoi bakin shim ya kani ka lat ka kabu ban yo jing hikai bat kito ki bade ni ki wai pat ki district ka jilla ki bamla ban wan kila ban chule lingba ka online mode bat ne ka benta ka jingtip ka ba khamnya ki samla puli kila ban ya kendo ki khot jong ka seng lani ban lek mi baj sha LL Yon Institute ka badan hanong po tolong ba kan ka lat khai khubor hakabangi na kaliang ka Khasi Student Union not Khasi District Unit lengba ka education cell ni khot somha bat ni wer khamtam ya ki kun samla jong ka dong ka thany ribhoi hakaba ki la pandap ya ka HSLC ngani class 12 hakaba PE na kaliang jong ka NTA National Test Agency ka kan conduct ya kan ka exam jong ka kuat Common University Entrance Test namta ki undergraduate kamut baki hab ban appear kan ka exam kuat namta ki UG hakaba hakihapan sim admission hakino no college jong lakadai hapo hanai hapo jala jong mekhalia ka jungi telamba kan kalat na kaliang ka KSU ka education cell jong ka North Khasi District Unit ni khot ni wer bat ni kerpat ro iki samla bagin sim na kalat namar haba ni phai bat ni pe ni ba nakawi ka snam shu ka snam hagi snam baladap na kaliang jong ka NTA kala conduct ka exam jong ka kuat namta ki postgraduate bat menta ka snam kedai ka sin banengkong kumta ngina kaliang jungi ngin pelong ya kan ka free coaching class namta konkret ya kan CUET namta ki UG kaban long kum si menta ki bakin la ban mi sekmat kum ikon samla jong ka dong ka than ka jungi hak ba kum no bakin tip ya ka kom appear ke exam la kadai khamtam kumne ka exam ka barang long thamai haki jumut jing perkhat jong kun samla ki jungi bat ni dokumen ro ban pau hapi ba ka KSU lengba ka education cell jong ka North Khasi District Unit ngelayo mani trelang bat ka LL Yon Institute hakaba ngin penkra namta kini kun samla lengba ka ka free coaching class hakaba ka office jong ka LL Yon Institute ka don hapo first floor nong po town shopping complex kabran hang ne hapo nong po bat ngi priang subha ya ki kun samla ki ba la pandap ya class 12 laki day hapo napo ka nagadong ka thany boy jungi bat namta ka bit ka biang bat ka jing mentoy jong kun samla jong ka bri nyong trap ngi priang subha ki ro bat namta ju kui pat ki ban kui pat ki district yo ba kimla ban wan la ka bormet na physically hari kila banle ka online mode kata kedai ka lat ka bana kaliang jungi ka isu harkat ki trelang bat ka LL Yon Institute ngila penkre namta jung phi ki kun samla bat na chimru ina kalan hakaba kai ka jing thmu habangi thmu kene kalong namta ka jing mentoy jong kun samla ki jungi ki samla pule ki batrang bat kenjo shakliar lum bat skiwe pat ki menta jo ke jing pule ba per bat ni kerpat ro tam ya kibor jo ke trat pule putih bakin perkhat khamha hakaba haba ki khna samla pule kinyo ban bakin appear kena exam ni kerpat jur
But nak kalian jong ka tenat education department bahkan perkat kambha haki district baper bahkan don laki jong center ka banele ke exam kram bahkan long ke jingsuk namta ki kun samla ki jungi hakabai day bat ki form nak kalian jong ka KSU education cell not Khasi district unit ngila apply ki form nadu menta kasni ka nru terik benai yayong arjar pusau batkan kod hadu ka khandai terik yayong arjar pusau bat ya ka kelas ni sedang ban pelong nadu ka arpu terik benai yayong arjar pusau bat kapor kandrong nadu lai baje cheneng lai baje janmit hadu san baje janmit bat kane kalong ka jingkar paru yaki kun samla lara pidon kam me keno jingtip bakamnya pin sobha ban pun ki nambar habang la pelaj hagitu ki advertisement kaba ngikot yaki kun samla bat ni shimru kene ki senjam kalong ka sin ban kong hakaba kaliang jungi kum KSU hakaba ngi hakaba KSU kala shimru ke benta hakaba ngin ai free coaching namta ban pekre ka exam UPSC bat kumta shimru ne kalan bana kaliang bat ngikir paru kipor yaki pat kibadon ne kalat bakin perkat kambha namta kena bagi samla pule jong kajat meru ke jungi publish